Kumno bro ngapediang subhai pi ha YouTube channel jonga English with Rudy. Hakani ke video pinyo jingkai halor ki idioms and phrases. Ngalajit shibun ki idioms and phrases ki ba piju kham pyndonkam haba fikren ni haba pitho. Alingin pe ke idiom ka baningkong once in a blue moon. Hato pitip ni am kamot iu kani ka idiom. Alingin sngewthuh ikani lengba kawai ka nuksa. Rob doesn't like sweets, so he eats chocolate once in a blue moon. Kani kamot urob jubam ki jingbam bathyang ti ubam chocolate shisien lanu e. Nakani ka nuksa ngi sngewthuh ba ka idiom once in a blue moon kamot ke ka ba khamnyar banjia lani ka ba jia tang shisien lanu e. Ali mentangin pej ya ka idiom ka ba ar break the ice. Kani ka idiom ka don jingmot ayu shalandet. Ali ngin pej kawai ka nuksa bat sngewthuh e kani. At the beginning of the meeting, the manager told a joke to break the ice and make everyone comfortable. Kani kamot ha ka ba sedang jong ka jingalang manager ula kren biria manpun sngewthuh ya boro. Na kani ka nuksa ngi sngewthuh ba ka idiom break the ice kamot ban sedang ya ka jingye kren ha kinu ki jingalang ne jingye kendo ha ka rukom ka ba sngewthuh. Ali mentangin pej sa kawai ka idiom hit the nail on the head. Ladengi ongkum ni kamot ayu tharai. Tung ini sngewthuh ikani lengba kawai ka nuksa. The teacher hit the nail on the head when he said that lack of practice was the reason for poor performance. Kamot unong hikai ulakran thik ya kabadai. Haba uong ka jingbam la trishtom jong khna puli kadi ka daw na kabenta ka jingbam le bhajong ki haka jing puli. Nang ning sngewthuh balada ngi ong hit the nail on the head kamot man batai thik ya ka daw jong ki jingjiane jingthut. Ka idiom ka basaw burn the midnight oil. Kumnungin punung kami kani alingin pej. Before the exam, Mary burned the midnight oil to revise all the subjects. Kamut, shiwa ke exam, ka Mary ka lakrekot baro shimit, banla kan mau ya ki jinghikai baro. Nang ning sngewthuh ba ka idiom burn the midnight oil, kamut bantrei lani krekot baro shimit. Ka idiom ka basan, bite off more than you can chew. Ka jingmut shalandet jong kani ka idiom. Alingin pej. Ryan agreed to complete 3 projects in a week, but now he realizes he has bitten off more than he can chew. Kani kamut, Ryan ula tre ban pendep lai tli ki project hapo kasteo. Tangba menta ula sngewthuh ba ula shimkam palat banya ka bu ula ban le. Nang ning sngewthuh ba ka idiom bite off more than you can chew, kamut ban shimti ka kam palat ia ka ba phila ban le. Alingin pej kawai ka idiom under the weather. Ka jingmut jong kani ka idiom kadai ka basuk bha. Pintang syupet ya ka nuksa pizza sngewthuh. I didn't go to school today because I was under the weather with cold and fever. Ngakal mi school mta kasi naman nga bayong kli bat kishit. Nang ning sngewthuh syai beladangi ong under the weather kamut ban sngewthuh klan lani ban sngewthuh shitong. Ka idiom ka bahnyo a blessing in disguise. Alingin sngewthuh ikajingmut jong kani lengba kawai ka nuksa. Losing my job was a blessing in disguise because I found a better job opportunity soon after. Kani kamut, ka jingduk kam jonga kala long kum ka jingkutku namar hadin katu kan nipor ngalayo da kawai pat ka kam ka ba kham bha. Kani ka idiom a blessing in disguise kamut ka ka ba I kumbalong ka ba sniu ningkong nri hadin pat ka kalalong ka ka ba bha. Tongin pej ka idiom ka ba pra go the extra mile. Kamot ayu kani alingin ni pej. The teacher went the extra mile to help weak students understand difficult concepts. Kani kamot kanohi kai kala trishtom but I porshu ban yarap I khna puli ki batolon ha ka jing puli ban pun sngewthuh yaki ki jing hikai ki ba e. Nang ning sngewthuh ba kani ka idiom kamot ban trishtom lani ban persyang shushu ban yo yaka ka balathmu. Alingin pej sa kawai ka idiom call it a day. Tongin pej kawai ka nuksa ban sngewthuh ikani. We have been studying for hours. Let's call it a day and continue tomorrow. Kani ka senten kamut ngilakrekot labun genta. Tongin syong thaj no pat bateng lasai. Na kani ka nuksa ngi sngewthuh ba ka idiom call it a day kamut ban sange tre shipor. Ka idiom ka ba shipho bat ka ba khaddu throw in the towel. Alingin sngewthuh ikani lengba ka nuksa. After struggling with the project for months, she threw in the towel and asked for help. Kani kamut
Hadin ba kala shem jing ban pendep ya ka project da ki benai. Kala kenran din bat kala pan jing irap. Nang ning sngewthuh ba ka idiom throw in the towel kamut ban no lani ban kenran din. Tinga kermen ba pila sngewthuh ikini ki idioms and phrases. Lada pidon kinu jingklis ngomba ban bu ki comments harum. Entah sing tang ni Khublei shibun ngin sei kendopan.